haka ni ka video ka balingkot nga kwa ban pyni iaphi kumno kin ma phin Sngap Iaka Ktien Jong Blei nakaliang ka jonga kaladon ka jing persyang bangan record Iaka Ktien Jong Blei kum bakalong ka jingmut ban Sngap Iaka Ktien Jong Blei kalong ba lada phidon hakano gudu ka jinglej yole si na ka jaka ka ba phidon syakawai pat ka jaka ka babampor siteng kenta leni shikenta pila ban pelut ya kita kapor haka kali lada pidon marway ban Sngap Iaka Ktien Jong Blei yole se pidon ki jaka hospital leni ki school leni ki jaka ka ba pi haban abrio pelut ya kita kapor daka ba pi Sngap Iaka Ktien Jong Blei kani kalong kawai ni ki lat kalenti haka bangila ban buri Iaka Ktien Jong Blei haka jingmut pat haka dohnud ka jongi ngila ban buri Iaka Ktien Jong Blei daka bangi puli yaka Henry ngila rukin ban Iaka jaka ka badai biang haka dohnud ko jingi Iaka Ktien Jong Blei daka bangi Sngap yaka kini ki videos ki banging kini ki benta juga Ktien Jong Blei ka bang record kalong naka benta ka jingmento jong phi ba phin yo ban Sngap Iaka Ktien Jong Blei bat phin pendap ya lede daka Ktien ka jo ngam ong ba pi hapan le ani rukom Henry la pi snow ba kani ka jing Sngap Iaka Ktien Jong Blei kalong ka basuki pila kin ban Sngap haka ni rukom haka bangangan pan iaphi komentar la pi lej haka ni ka video ka jonga ka Genesis kalanong ka ba cutway la pin play ya la pin play ka video ba pin Sngap ya ka sai baro kalalong ka way ka Ktien bat ka way ka jingkren kala jiaru habakinang ya lej kendria no na mingi bagila shem ya ka deu madan ladingi Sngap ya ka ni ka benta juga Ktien Jong Blei kat kum ka ni ka jing pule hangahi kalong suki bat nga shok samthia la nga Sngap da ka jing pule ka suki hadu kata tenre habangi pule barobor ngi don kamban pule suki ngimdei ban kirke tenre happy ki nong Sngap ki pair away ni nong Sngap haki way pat ngahi shishimet la nga Sngap Iaka ni ka benta juga Ktien Jong Blei la ka dia punsin nga Sngap Iaka Ktien pareng nama Ktien khasi ngimdon ti nga jule kumno kala ban ne YouTube la ne kala ban ne ki wai pat ki apps ki ba phila ban yo mo ki ba phin ha ka ba phila ban Sngap Iaka Ktien Jong Blei kai ka bangan le YouTube kalong ngan le hai ni ha ka ni ka settings but ngan le pat ha ka ni ka playback speed but ngan pen state ya ka 1 points iway point nyusan la ne r ka speed bunsin hi iway point nyusan kabiang don ki cap ak banganga Sngap hakni r speed la da pipin Sngap ya ka ju ka benta juga Ktien da ka ba pi ya ka speed ka belong 1.75 hadin ba pila pen biang ya ka playback speed syaka 1.75 on da pi Sngap pin sngotu baka kham biang ka ta ka speed baka kham pi kham sngotu hanga hi shimet nga kham sngotu hakani ka speed bane ka banganga Sngap haka speed ka balong normal he akari shinar par hangta ki de shong tu bat ki la ong par lok chi ya ngi nya thau ki mau it bat ngi nya thang bha ki mau it ki la don haka jaka ki mau bat ka besiang ka la don haka jaka ka sot ki la ong ru ya ngi nya te ya ka nong ba ka wei ya te bat ya ka kut ru ka wei bat ka kliao jong ka kan kot hadu ka bane bat tu ngi nya thau nam ya de ba yo an pen sak ma ka leng ni la da pi sngo ba ka ta ka speed ka long ka ba ka kala state iaphi ba phimla ban kem pila ban le chaka 1.25 ru yo la sila da kala state Sngap ya kat kum ka jingla jo phi ban sngu thu ka jing thmu hi kam dei ba phin le state ya ka jing thmu hi ka long ba phin yo ban sngu thu kamut ba la phi police state ne police suki ka long ka bam dei le ne ka kam dei ka ta ka thong hi ka long ha ba phi pule Iaka Ktien Jong Blei pule ya ka sa ne Sngap ya ka bapin snow thu eka lada pi puli suki eka bible ndri phim shampang ekan men to yu kata ka jing puli suki palada pi kwa tang men pendep puli state eka bible ndri pi klam yo jing men to yu kan men to yu kata ka puli state compare la pi puli state ne pi puli suki la pi Sngap state ne pi Sngap suki ka thong hi ka long ba pi de ben snow thu ya ka e ka ba pi Sngap pi de ben snow thu ya ka e ka ba puli kum ta lada pi snow ba ka state e pi la ben Sngap ha ka ni ka speed 1.25 ka long ha ka ni ka rukom hakamat ka perthai baro paru trai la wan hiar ya ka ban khmi ya ka nong ba bat ya ka kut
ya ki ba ki lala ya te pala da fi sngo ba ka taro ka long ka ba state phila ban Sngap Bai haka normal speed kum ta la da fi kwa ban Sngap Iaka Ktien ka Jong Blei kon shibun ki khubor ngahi ya le de shishmet nga Sngap ki khubor jong ki ija haka balang ka bangadon nga Sngap ru ki khubor jong ki wei pat ki breu Jong Blei kum ta ngan ai nuksai phi la da fi Sngap Iaka khubor jong pastor Hamlet I pastor hi idei no hikai iba kren suki jai pat hanga hi la ngan Sngap Iaka Ktien nga Sngap Iaka Ktien hikai jong I kawai pakoi ka hikai ka baila penmi a YouTube na du ki por ba penmi an na du ka por lockdown nga ju Sngap Iaka Ktien hikai jong I om tang I hikai jong hikai jong ki ba bun pat ki breu Jong Blei but ladanga kumbang laong ladanga Sngap Iaka Ktien hikai I kumba ka long hanga hi ka suki palat kum ka nuksa ngan pen iaphi gini ka video ka bor jong ki jingmut jing perkhat dongin pensas ko ya ka kubor ka Jong Blei ai ku Blei na menta jong pi baro kiba palai por khnang pi baro kiba subscribe ngam tip pis ngau kumno kataka la ka state ne ka suki iaphi ngam tip henry hanga hi bangan Sngap Iaka video ya ke jihi kai jo pastor haka ta speed haka ta rukom keren jo ka suki palat kum ta khna bangan yo jingmut toy bat bangan shaskor ke ai ka ba uni breu Jong Blei udon ban hikai nga pen state ya ka ko ina ka jingmut toy ha bang pen state ya ka ibo keren ka long ru banga yo kapor pat bangan Sngap ru ki wei pat ki breu Jong Blei ki ba keren Iaka Ktien Jong Blei te kata ka song hala ka jong ka jing sneu jong phi hanga hi te nga sngo kumba nga yo jingmut toy la danga Sngap haka ni rukom pani ka banga Sngap suki pat haka ju rukom ma yo ru ban Sngap Iaka jing kai jong ki wei pat ki breu Jong Blei kum ga nuksa ya ni ka jing kai ju ingan Sngap haka double speed haka r speed haka ni ka rukom ya ni ka channel bat ngada ai ku Blei kerpang susu na ka banta ki bidan sejamai bat nganung krek no ka banta ki para bangai ki para lok ki ban ki balang pe ki bangayo ni ki comments ki jong pi bat ngada yo msim ki dai bat ka ai yang ya kata ka jing sungtu ka no ba Ktien Jong Blei ka long ka jing kata ga diga speed ka ba biang speed ka balong maximum ka ba phila ban ai haka YouTube kumta la da ma phiru phi kwa ban Sngap Iaka Ktien Jong Blei bat phi kwa ban yo Iaka jingmut toy phin kham yo ban Sngap Iki ba bun ki breu Jong Blei bat phin pendap ire de ka Ktien ka jong don kam ken ban nang kumno phin Sngap Iaka Ktien ka Jong Blei ba bun na pring chungi tinga tharai ni Sngap adin san chi 4 minute ngim la ban sha ni pelip no le ni pech no shawai ringa nga skoba hoi kidan ki khap ba ki long kumta henry babu ni ka khubor jo ka Ktien jo ba ngi Sngap haja ka bangin pelip no ka khamsko de hi bangin pen state ka ek ba ki kren khnang bangin yo ek jing kyrkhu ha bangi pen sha askor ya ka jing kai ka ba ki ni ki breu Jong Blei ki kai kumta nga nge ling ba ka ni ka video phila su thu ba phila nang ru kumru ken ba phin Sngap Iaka Ktien ka Jong Blei khnang ba phin yo ka jingmut toy khnang ban phin pendap shibun ka benta ju ka Ktien Jong Blei haka jingmut berkhat pada ka dohnud Jong Blei U Blei un kyrkhu iaphi